Kubor nakaslem jong unongsan hima. Laingut kiriu pat ba but we unong tray katanat forest ka Assam kila du no ela ka jingim ha ka steps ngi baar ha ka than mukro ha West Jante Hills hadien bakaladon ka jingther kuli pathar na kalyang ki pulet Assam ya ki bala khlat atip kerteng kum u si dekhar uthal shadab bad u six talang kat baya ka kerteng jong forest guard ka Assam ampala bantim kat kum ka jingte bala yo lom la ya thu ba menem step ha ka por kum ba architeng hado lai beji Kinong tray katanat forest jong ka Assam kila pensange ya kawai ka kali ka bakit ding. Handay na marba kata ka kali ka klem sange kinong tray katanat forest kila siat ya ka syaka jong ka kali. Na kata ka kali la yo kem ya unong niya abadia arngut ki weipan. Ya kini la IT no syaki pulet Assam. Kam hadien ha kapor kumbah nyo beji hadu nyo shiteng men step kinong tray katanat forest lambat ki pulet Assam kila let biang syaka jaka badon ka kali bakit ding daga jing temu banit tano e ka kali. Hendai haba kila poi ha kata ka jaka ka badon hamukro laong baladon ka jingelum pat ba. Ha kani ka jingja ladon na pedeng ki pulet Assam ki balasiat bat ha kata ka jing siat pathar laingut ki riu pat ba bat we nong tray katanat forest jong ka Assam kila du no yala ka jingim. Kalau don ro ka video ka bala sapriang halor kate ka jingja ka bala yo ring ya ka jingdon ki pulet Assam lembat ki pat ba. Layo sngoru ya ka jing sawa ki ktang sulai bar ki pat ba ki laya he rumah. Ha kani ka jingja ka khubor ka yethu ru ba kila don ki weipat ki bala min saw. Usai pistol ko dili.